ngikum ki bata ki bi ye ke chai ladang idon tang khendiat ru ki ba hok ladang idon tang khendiat ki ba be ngin nom pendam tat da lele we ai kan jakat ka baja ngalarai nganum pendam ka basni ngalarai banganum di pi ki pai ba ngalarai banganum e pi ki pai ba ngakwa ba mapi penrai ba pinum ye ke negelenti ka banglahi kai upulom jong parden untri kamhi lada umlong wemli nganum sha banong ban leben ye phi namata phim dei bandon ye ka men sim ka sosir phim dei bandon ye ka men sim ting ring lek ngin pen scam ban ngenum sha da lele rem ban pen jimut ye ka jimut ke jipat ka ji ban pen sniu no ye ka jimut ke jipat ka ji ban wanum i snoba ye ka lenti ka banglahai kai phi namar nangai alada ublehi urang i ye ka jat beri ko ji kan sawan ka jingkermen namar kyong hadin junglu o halendet junglu o karon ka si ka ting shai kadon ka si ka ting shan tingin si ka step ka pernai on daw new lo ula jano nangi tingim de balong ki badu mensim ngim de balong ki badu jingkermen re kay ka ba ngas no thuk long ngalale ye ka ba bahatam banai ke jingker shan ka khlan re ba ki pat ba ki dang sharong ha ka tak sao jong ka bor pisa nginong kuno re nganong ipi wat du mensim pi galin tiga baba nganum re dari ka bahaba nga bam tang daga jaba ka mulu ka bahaba nga tap tang daga wi ka tamokli bangya banga yo si pautuli ki tamokli bangya banga ino ye ni galinti ka bau niu no ngalam jingi ulayalam tang ka jingker pat ka jingai pi paru ka yin ga junga kandang ye pli nam pa jong pi wan hagan unu ko por ba pidon kam uba arden undon ladadon manu baong ki ba persang ban yorot ye ko hok ko jupi ngadon hangni ban ye mare ba pi ban ye tulun ba pi ya ka ka bangala ban ye kata ka ka bangadon banong ye pi ki pai ba rei nganum jiet banong bangan e no ye pi ngatip kat ni pai ba pra hajar tam pai ba ki ban i tep si be ba nganum la ban shi no nganum long ba klema kor bangan i no ye ki bukum kita ki pai ba rei tang ka wei ki bangadon banong ini yat rentat ngimdei pandu mensip nganum du mensip abang EP pai ba kan ni ngasno shngai mau wala dangam dan ban bam nga thai la de pi ai ma him asitam la dap ban bam dei nem dei na mar tang ini im rengkat ini sa rengkat ini ya rengkat akini kisem de sa ban pin shngai ni we ban ban mai la ba ki we kin yoroi ya ko ko ji ga buram yang asmet ga buram mingi ba prajar tam ki pai ba jong krem kim don kam me ga bor pisa ki kwa ino elam bobe ki kwa ino ngesan ki kwa ino wi chuki kun ngidang rega buram namar kata nanong ipi let chale yeng ong you job naman you job ye galinti ong yele da galinti ke bebet bangi yele da galinti ke bebet jiet da galinti ke bebet phile laingut songut lamarwe ka behi ka hok hi kata galinti kam hok de namar tang ngim de bangi job ni share magni sin re ni job nong ipi let chale yeng kum ki nong job nye kenal mar kliang aga jingdoi pi kenal yenga la kadang de yenga bangan long biang umli le si ga jingpnia ka shong play lani la do play pa ku do lenti yenga ra we lenti bangan shakri phiru nganumi pi tang ka we kenal bang nganumi pi nganumi what snow bo barden umlong umli show bo ni pi de onnom e de lele u barden ude u barden la ulong ne umlong umli la itu yo barden da baro ka sarkar kan haban itu yo barden namar habang adon ye kalinti ke babej banyalam yu pai ba nganum salya banyalam dagno no kalinti amde e tangolong balare memeli la do lakhang kalinti em yo don man kalinti ke bakhamba bu blem supply ngin ye phai sata namar ta lech sala ying lasem rig be job agani gesi phile job namar phile jiet banile persha ye ka por bisa le job namar phile nang ban jiet yo noilam ubaga jatan riu mata kan haban jagren kan jabri kan haban yambriu amdai tamapi namar kita kadau nakwa mapi lek shalaki jing kisem pin scam me jing mo chukat da penrem ru igitu gibriu ke bale mele don burom ndri ke basam pisa ban penlop yo pai ba ngim dai shu ban ri mata ban jer wada ka kerteng ge jungki la dangi don kam thanang bagan im ka pateng ka paket ke ji mentang nginum long don burom shu la dangi i be gibriu ke bas smat jing seng ke bale kit kian re ke badang subuh te ka basniu penrem yaki mark pe habasha larangi me daga taga tma mata no ipe ngenum la shu ban larangi sidong ya sop lesi ngile don burom ngim kwa ban kren ngi de ban penle ran be yiki tu gibele mele don burom ide ban penle ran yiki ba kidai kini ki balong ka tau ba baga ba pot kan wan
kan ni konstitusi barakari ka bi to je to blai si sien pat on kurkhu pi paro khublai sibon te ngam te show na don play yo shalut ne bar khoi ten ring hayeng chunga play snow try bam yo kini di kini pe hi tamangan ong pi kum unong la mu jo pi ngam kwa abani i ka dur khman ka ban librong ka ya kwa abani bagi nong kersian chunga kino ki po ka dur khman kino ki ba i ka dur khman ba kino ki ba shinrang men se namar kani kadai kalinti ke bangi hapan ya kalinti ke haga jinya kalinti ji ublai se si sempat on kurkhu pi ublai se sempat on don kat on ai jing sngan on ai jing tingen on ai jing palai pi webe anum don bala aban penlip ya ga mensem ga bashan rang ga jong bar den ki wei kila aban ke ben dengan ong pi anum don bala aban penlip ya ga mensem ga bashan rang ga jong bangan i ya ga jai rio bangan i ya ga ri bangan ya pat aga ne kalinti ga bangala ji kalinti ga papai kalinti ga babiang kublai shibon kublai syajar go bat tham tame ya ga jing i ka ba phila ayanga ga jing shania ka ba phila ayanga ha ki ni ki si pho ni disem play ga jing so on dong kan ba phi we phi bat ngin se i ki kam ki ba phla la ringi don ni ga jine ka ba scam la ringi don ni ga jine ka ba scam ngin se i klam ar tien ki kam ki ba phla so play de na mar ka tu ga daw ba play sha bo bar den on de na mar ta ga daw imat ba play usha begini ki ri thong pisa ken jok ngin se i ngin ma ta tin ye kita kisi ki pabha ki bangin si ha ga chingem ga shi ublai se sen pat on kur khui pe paro kublai sibon kublai shi hajar go